Kublai pi baro ka step ka basuk bakmen sasisen ngadu mibon lingdo but ha kani ka step kwa ban pasat jingmut shapi khendiat halor kumnu ngila ban penpha ya kasnong kathau je ka benta ka baningkong ban penpha ya kasnong kathau ngidei ban pet kibriu ki ba kumnu ki ba wansa ne ki ba wan rung snong ha kasnong ka jongi te bun sin hi ha kisnong ki babun ki nong song snong kim jutip ba ki breu ki ba kumno ki wan bandung snong te ki ba tip ya kata ki dei tang kini ki rang ba snong bat ka dor ba snong teng teng ka dor ba snong kam jutip ka tip tang rang ba snong te kai ka bangila ban le bangin te lakam ya kata ka jingwan rung kertep ru jong ki mender syapo ki snong ki tau jungi ngidon kam bangin don kawe ka scrutiny cell ka bang asngo kan ka scrutiny cell kata ka scrutiny cell kan le kumno kata ka scrutiny cell kan kami ba kini ki breu ki ba wan rung syapo ki snong ki tau jungi ki dei ki breu ki babhane ki dei ki breu ki basnio ka baar ngidon kamru ba ngidon ya ka report hadirin jong ka jingkot jong snem ba na ka snong ki ban penmi ya ka report ba kat nungut kibreu ki larung snong ha utu snem ka kerteng jong kini kibreu bat kadong jong kini kibreu ba kini kibreu kisa bat kum ta ter kila pan ai ru kat nungut ki khon ki don bat kila pan ai ye ki jing don kam ki ba ka snong kala ba kan bu record kum ki trai ha ai bat kum ta ter ladangi le kum ta kabumut man la usnem nila bangin yo ya ka record kat nungut ki breu ki bawan rung sha kini ki snong ki thau ki jongi bat kini ki breu ki bawan rung ki dei ki breu ki bakumno nila ru bangin yo ya ka record ba ki breu ki ba mi snong ru kila ba kinship no ya kini ki certificate ban ba kumtain kalam kum ka transfer certificate no kan te kumbangi judon ha ka school ya kini ki transfer certificate muchwa ba uniu breu unyo ban rung snong ha ka tai ko we ka snong hab de ban system ya ka transfer certificate na ka ni ka snong bat kum juru ya ka character certificate kumbangi don ha school te da ka bangi le kum ta ngila ken ba ngin pen pha ya ka snong ka thau da ka bangi tip ki breu ki ba kumnu ki wan rung sha snong bat ki breu ki ba kumnu ki wan ban shong snong ha ka snong ka thau ka jongi tiga baar ban ngila bandon ya kani ka audited report tiga kani audited report kat no ka snong kala penlut pensep ye bunsin ngi itang da ngila don dorbar snong nei ye ngi satip ya kata ndai ngasngo ba ya kani ka audited report ru menta kala di ka juk ka batmai dan kam ndai shu tang mencupen bana tang ha ki dorbar snong nei la di ban penmi no ha ki website baro ki snong ki di ban don no ya la ka jong ka website bad ha kata ka website kum ki website jong ki school ki nila la ken ba ngintip ya kar kom trekam jong ka snong ki scheme yu ki bawan sha ka snong bad kum no la pentrekam ya kata ka scheme bad hey la pentrekam ya kata ka scheme te ini ditang ijing pasat jingmut ibarat jonga halor kumnu ngila ban penpha ya kasnong ngin sakren khambun chushu ala hakini ki sngi ki banwan kublai shibun kublai shia jarngu ublai un kaku yapi